Kajing pelat bat ba ka sorkar ya ka khalai nusip kebasan folklor kamlong ka babha ya ka jela kat kum kajing ong ka Voice of the People Party. Dangshan ka sorkar jela kala pelat bat ba ya ka khalai nusip ka bakot san folklor ya kinong job. Habakren menta ka khatlai tarik nailur ajar busau. U presiden ka BPP uba adan melabasai moy ubadiru UMLA kanong tram. Ula ong bakajing wanra ka sorkar ya ka khalai nusip kan penmentoy tang ikatu kat ni Henry upat ba ubabun unum yo mentoy AA. Ulaong bamenswa ka jala kala persya ya ka jingtemu ka sorkar banwanra ya ka khalai kasino bat ka parti kan sasyong ban perkhat bat ajing tho sya ka sorkar kipat ba ha ka jala kila ud ya ka jingta ha ka kamai ka ji batang na ka khwai dok kha ki don ki long yeng ki ba ud ka ba penlong ya ki brio ban kerni namar ba ki ya be sya ka ta ka khusnam ka ba he ha ka jaka ban pendap khau khun ni hak ban smuthu ba kum ka jela nilai persya ya ka kasino ka jingtmu juga sorkar bat nyen hak ban smuthu syai ba kai ka ba ni nile kanum long ka jingta kamtam mi kini ki pai ba mo ki pai ba ha ka jela jingi ki ut ha kini ki singi bamta ka jingta ka kamai ka kaji la tong na ka khoi do kha bun ki long ying long sem ki ut mo ka ba pelong ki beri bakin kerni si ka balak ta ya ka kamai kaji jaka ban pendap khau kun bon ki namar glei be sakata ka price ka banyo tekanir bande ka wing so ka ban penmentoy ya ki bayo jimentoy hendrei ka ban penduk yu pa ba bon te batru haga beri ba kani ka bentahin nagaliang ka chunga ya mentang an empat ko aban keren e nama ka party hi in sa shong in sa ya perkhat bat ru means I ka statement ka hobiang nagaliang ka party ya mentang sudan ban ong tang kata kimdei ki sin jam ki ba nismo dei ban ai jing tersha ya ka jingek jo sorkar